Sa sisen nga ai kublei fi daga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai jisu. Oblen kur khui fi baro akiba jupe ene ga channel ba ngap ike jingkran ga tien jong oblei ga bangi kran na ga tayo sa ga pat ka tayo. Hagani ga tayo ga bala adap nga kran fi ga wi tien bang wat bishar. Bat ka bang kran mentang ai kerteng Iohi Ia Ka Dohnud. Fi abangawan ra igini gi jing hikai nga ka bani fi ga por ka ai ga bang dan ga dohnut jonga ga de gani. Namar bangi em kini gisingi bakhat do. Kom ki Kristan ki bangi em ni si bakhat do. Nga juang gi paralak. Ban nga nong mentaru. Batong yinum syuang tang da kasentur jongi la de gaktien jongi kisingi bakhat do kisingi bakhat do. Riyangi ki Kristan ki day ho nyin ang kisingi bakhat do ho nyin yala ga gospel ho nyin yai ban bagi de kisingi bakhat do ban kran ban mahamya ki brio. Henry kadai yang igi Kristan pat ban penkre yala ka jong jingem namar ka jingwan jong utrai ti namar ka taga daw ngawan ra ini ka jihikai men taga siong Iohi Ia Ka Dohnud lasi ka bangan syuang ni ka pore ka ai ka bangan nga kran menta fifitip ka ai ka bangan kran menta kala balong taga jingpen kan mau ye fi Drai ka don ka wei ka bangadon man ang ni ka pore wala klat wala stings pangane Namar bangi de gi Kristan jong gi sigi bakhat do. Bau bleu bangi ngi syakri. Try bu pen imega jing jingi. Ude bu Iohi Ia Ka Dohnud jangi. Tengi le syakbat jang ni ga je ni ga jing hikai. Daga bangin sau tu ni ga jing syaga bakrau. Ba kom banga je ai ban ha ba fipe ni ga jingkran khamtam ga jingkran janga. Mang bangi ngi nom long kum gi Kristan ki bo ang ga perthai gi Kristan niam. Ndeng long gi Kristan ki ba da syam ya kataka Moki bangi da ya itu galenti bangi syakri oble de ga dohnut jingi baro. Bangi nem ga jim ga ba pen sngo bhai oble ga jim ga ba man la ga sngi. Namarta da bangi te ba oble bangi ngi syakri de bo Iohi Ia Ka Dohnud jingi kata ga mod ngi de ban song thu kum no ngi em. Ngi em akmat jong oble bo Iohi lot ga ba jeliu jo ga dohnut jingi baro. Tetong ngi ne fa je ga tien jong oble ngi ne sedang ye ga ni ka jingi kran jingi ne ga por da ga ba pule ne ga kitab ga ba nikong jingi SYIEM ga nang ba pra ga dekat ga ba life o kandai. Kani ka dekat ka ba dega jingduai jong Solomon ha ka por ba ki play ka to ka temple ka ba ushana ha Jerusalem. Pe ba ka Bible kong kumnes gap ham. Ka temple ka ba ningkong jong ki Jew mo ka ba Solomon ushana. Ha ka sing ka ba play ya ka nga ba banong uduai ni ka jingduai ini de jingpuli de shilling khot da ka jingduai jong. Ti to sngaw mo me ha panang ha ka jaka shong ne jong me bato ma bato le Batu ai ba ubrio baro kat bakum kilenti jung ubaro. Uba ka dohnut jung metip. Naba tang mami hiken metip iki dohnut jung ukhun benreu baro. Kene gaktien jung oblay ka ang tang mami. Mo tang oblay. Uba tip ika dohnut ke jung ubrio. Namar ta ka daw nga ka pa ni finepor haba filong Kristan, haba fi ang ngalong Kristan, haba nga ang ngalong Kristan, tungitip ngi syakri oblay uba Iohi Ia Ka Dohnud ke jung Kakitab jong Jeremiah galana ga bakhandai galana ga bakhat nyaw ga khat ka ba shipo ga tien jong oblay ka amne Kitab jong Jeremiah galana ga bakhat nyaw pe bha ga tien jong oblay ka amne ga khat ka ba shipo dengan puli ka ai ga ba tien jong oblay ka ong Jeremiah ong kumne oblay ukran lengbau Jeremiah ong ne ong ngau trau ba yet e ga dohnut Nga tenju igi khlai ban ai ha wei po wei baro kat bakum ki lenti jong kat bakum ki so jong jing le jong ken mau leng bau Jeremiah ble wang ngau trau ba yet e ga dohnut namar ta ka da nga ka ba fi por ha ba fi syakri kum Kristan kum ga Kristan kum gi Kristan tengin tem ngi syakri ble wang nga Iohi Ia Ka Dohnud bat nga yet e gi dohnut namar ta ngi ha ban sngo tho ngi de ba so tho kum no ngi em kum gi khon ki ba e jong ble namar ngi em khmat jong ble ba Iohi lot e ga dohnut jingi baro To kat banginang le syakmat kat tien jong oblay kan yailong ka jing kan yailong ka kan yai ker khui fi re sya bangin ngamo panah ka bangin ya nyo artat syakmat e kan ka tien ka jong utrai ngin fai bat nga na ka kitab ka baning kong jong Samuel kala nang ka ba kan rio na ka dekat ka ban rio ter ho dekat ka ba khat lai iwe Samuel kala nang ka ba kan rio ka dekat rio do khat lai tang ban shu ban le chini ka jingja kane ka bangan sapule na ka kitab jong Samuel ka de ka jingja ka ba yathu yangi kumno ba Samuel u nong itu lupa ba khrau hari Israel haga to por ulai ban pensle SYIEM ya David
ha po ka sunong jong po Bethlehem kani ka de ka por ka ba oble ula adep kanta ya usim sol na ka balong SYIEM namar ula shimla ko ngolot e ka hukum ka jong utrai tang ban syupen lengkot nginom ya kerana kata ka jingya identi jong Samuel ringin ya kerana okum no ba Samuel u ya kendo e ki khon jong Jesse bar ya Jesse ba wanra e ki khon shinrang jong nyawot Ndre ya khon shinrang u ba khatdo jong u ba pra u ba de David u khlam wanra aga to ko por u khlam bu aga to ko por la ne u khlam pen shong sngi u to ko por le seman shong ba kumta u pha yu ban up blang shalom namar u Jesse ko mukpa u khlam da muddur e ba u David u de u badon kampan bana ga sngi nakani ka jing puling in lap e ka ege ba sngoutna sapang ka ege bang ya kran menta ga sngi Kitian job le gomne iwe Samuel galang ba khan rio do khalai tangan puling do khat ban rio Teba ulawan ula kami ke nyau Eliab kan ma Eliab de khon kong jong Jesse ka babu kam ba ulawan Eliab akmat jong Samuel tin jong no haba ulawan ula kami ke nyau Eliab ulong shisha ubala sle jong utrai udan akmat jong u Kitian jong play kong Samuel Mario iya Eliab khon kong jong Jesse u bejrong u ba ikhan u ba idon kaman u ba idai ban long SYIEM nganget yu Samuel udang ken mau yo uka ka jingmo ju kadang ne hau sol u ba ka jingjrong ju ka dei ka ba unu bri ba jrong ha Israel u kot yu tang po terpen ka jingmo ju kadang sa hang ta u perkhat ba u SYIEM u ban u ba u ble un sajir dawai padu ura ban dei unu Eliab namo dei ba jrong u ba ikhan yu ba idon kaman bar ka tien jong ble gong u Samuel u laong unu balas le jong utrai udan akhmat jong mata haba ong u Samuel uang ini kamot hapo la ka jong ka dohnut hapo la ka jong ka men SYIEM uang ye kata Dai ka dekat ka banyaw kom no dai utrai ul ang Samuel wat kmi ka khmat jong ulim ne ka jingjrong ka renyang jong u namar ngalakan ta yu naba oble ju khmi kumba khmi ubrio ska ba te giktian naba oble ju khmi kumba khmi ubrio naba ubrio yo itang ye ka beshabar dai utrai yo ia ka dohnut Oblay ang Samuel ubrio mame ubrio giktian me yo itay ga bashabar andre utray uyo iya ga dohnut kata ga de ga jinga kran jungi menta ga sngi amar ga daw nga ka bani fini por ujo oblay ubo ang yo Samuel utray yo iya ga dohnut ude ujo oblay ubo fi bat nga ngi shakri menta ha ga ne ga jing shakri blay kum ki Krista namar ga daw ngidang yang haju hakmat jong ujo oblay bang ngayo iya ga dohnut para lok tengin shakri utrai de ga dohnut jingi paro ngan sapati fi shibet balai ka ba balai ngawan ra ka ni ga jingi kai kum nu ngin im kum ki Kristan de ga dohnut ka ba khoi de ga dohnut ka ba bet namar ngan ong seisian ka dei ka ba don kam palat ngi ni singi ba khap do banginom long kum tu ki Kristan niam ki Kristan ki ba shulong niam ye ga jinglong Kristan re bangin dalong ki Kristan ki ba shakri utrai de ga dohnut ga jingi paro u Samuel hangne u yang shipang nganget kitu ki bayang saudong yo Samuel kila sngong dengo ya ke ega bejaya u namar u Samuel ikom ba u kelador khendiat lesi ka to por namar ka ega surga bawan hapo ka dohnut ka jongo u Samuel anda ula yang shipor nganget u ong yo ilap khele no u bele u klem jet eme bat nang ta gaktian jo balage thu ingi ko ong kumno sgap hang Kaktin jo gong kaktin jo oble komnos ngap ba utrai kumta u Jesse ulo khario abinadab ula pha yu bane khama Samuel ulong utra shim na jet uniru nang ta ba de Jesse ula pha yu shama ban le ti ulo ang ya uniru utra shim na jet ana kamta u Jesse ula pha nyang ut ki khon shin rang jo khama Samuel ulo ang ha Jesse utra shim na jet ikine kabasngaw tunat ka de ba Samuel uklam bakala bon sin o bakla tang si sin kum ubrio ngan ong saisen kum ubrio wala da ude ubrio jong ble kum ubrio u bakla bo pli re u bakla tang si sin dawan u shama dawan u avinandap dawan shama dawan baru atnyongot ki khon ndreungot ki bawan hadian jong u Eliab u Samuel uklam bakla sho ngangai kat ki bawan akhmat jong haba ubat ya kareng om phniang ban pensle artadeki re usgap e gamen siam haba kamdan ka surbang une kin me de bangala jet ban pensle Samuel usham eki khelai no bar gaktian job le ka se thuingi bar Samuel long Jesse yi khon jame bar tang ki ne gaktian job le gong
uti ulang udang sa bakhat do akhmi usharai ke lang brot baru Samuel ulang ho Jesse tu pha bod walam yu namar ngenam ya shong tat on down one mo ushane kawai ga banga sngo na spang jong Samuel ngan ong sai sen uklam baklatang si sen nganga ya ba wan ukhon u ban reu jong Jesse haba uang tar khilai na obleu khlam jet eme kadono jong Samuel ka khlam so khnyo bayo ula adai thrai utai tu ula adai be ubah nyo namam don su stang utai marwei ndai na haba obleu ang unir dai u Samuel u khlam artatian banong bai khilai no eme obleu khlam jet baru keli daga jingmot ka bas kham udon ko ulong confidence udah sngaus kham ga jingmot banong yo Jesse medon khun serang tangkat ni baru Jesse ong em dang don sewei wa belang shalom ngalo ong ifina basdang na kham sakamat ngamot banong bau Jesse u khlam mut dor bau David u de ubadon kam ha daga sngi u pha pen ban ya u shalom ban le sharai ki lang bra tin job le kong Samuel khilai walam yu shane wan ra yu shane ong wan wud baru Samuel wang yinam ya shong tat and down one uklam sha itu ki be don lang baru bakin shong itu ki men jong David baru uklam sha bakin shong ong ngat ang season baru ki badang tu ong wat shong mono yala dir ubat sa kareng pniang ka ong pniang ka badan ka reng bon pen sle yu tau SYIEM bo thma bo bleu je baru yang baru bat sa ka reng bagak tin jong blei kom no andala wan ra yu David tiu la pha bo la walam yu tu long bo sau sen tiu bo habrio ka khmat baru ba iba ban khmi tiu try ulong tu khip pen sle yu namar ulong uniken tiu Samuel ula shime daga rengom pnyang ba ula pasle yu ha pedeng ki men jung u baru men se mutrai lon ho David na du kata gasni iktin jung oblei gong andala wan ra yu David fi andala wan ra yu David shagane ga jaka la khot kirki yu shalom ka jing khot kalang ba kirki la yai ula hapan shi one step haga jing sngau thu janga u David haba wan akhma jong Samuel u khlam loi wat tu ki jan nong ap lang brot jong u ki ba ule shalom ngala banong kom ne ki let's say kane ka por ka ba lai khade u David ka la pala de ka shitang sngi u David ula mare ya ka lom ula wat igi khon blang ki ba mare shane shatai ki jan jong u ki labet de ki nyot de ki ngod de ki sober thet ki ba labet de ki jan ki jong u Hendrin da wan pada don kapur bo nei bujili de kiwe ki jan ula shwan ben shaga jaka badon Samuel ktien jong oblei kong da ba David urung kai ba ktien jong oblei kong kai ga ba ktien jong oblei kong u men sim jong oblei la ne utrai tu long u tu khe tu pen sle na maru no ni kan para long anoi fi go ga ktien ba fi David bat bha ngalo ong fi mentan u David don por watang ban bujili ye ga jan nong aplang brot jong one bet shaga jaka badon Samuel ki jan jong ki balobit sober thet henry hapo ki jan ba bit sober thet jong David ka donut ka ba bet sa shi sen hapo ki jan ba bit sober thet jong David ka donut ka ba bet dei ka ta ken ka ba upleu yap bet para lo nganang fi kindiat ki kentia hatu kani ka perthai ka kham itanat bane ka bana hatu don ka no ka jaka ba uble undang yap bi ne ka perthaya na bam don ka woi pat ka ban kham itanat de ka bana ndang ne perthai ka ban kham itanat de ka bana penban ka donot ka ba bet ka de ka ba uble yap bi ka donot ka ba bet ka de ka ba ring ya ka donot ka jang uble ala da ngabat fingi shakri play ngi dan ka donot ka babet ngidlong ka jing so bha jong ka khmat ka jong utrai amar ta ka daw ngan se se uble u khlampe ye ge jan nong aplang brot jong David uble u khlampe ye gi sober thet ki babet gi jan jong David uble u bet shaka donot ka ba khoj ka babet ka jong ni ubriu u David amar ta ka daw ong Samuel me khmi ta ga dor ga jing jrong ne ka bashabar Meu preto me khmit ang basabar ringau try ngayo iya ka donon para lok ngaka pa ni finipor ngi shakri au tau blay wang ngayo iya ka donon ngi de ki kristan ki ba emarta da ki sing ki ba khado la da ngim ga jing ida ka donon ka ba be ka donon ka ba khoi ngan ong be ka ktien ka ba dei kumno ngin khmi lenti bangin lech ha ka singi jang ka jingwan jang utrai kumno ngin shu khmi ba utrai un shu wan rong no engi la da ngim don ka donon ka ba be kum ki kristan hagi ni singi ba khado kenma para lok fi shakri oblay wang
ngayo ia ka dohnut jong fi uyo ia ka dohnut ka jong ban don balak ban buri kata dia boton kan dia mata ka daw ngau ka ban fini ka por haga jinglong brio deitat ka balak pau shaba ngisa suthu ngisa yoi dari bad ublay nado bakadang syusdang ban pun hapo jong ka dohnut ublay ula deb yoi Giju asngau na kapor sa kapor, yagi khubor ki bami. Giju asngau na kapor sa kapor, yagi khubor ki bami. Manyo sor khubor, bau tau brio ula, seitu eka pisau la, letu eka pisau, jong ka shenong, jong ka office, jong ki skim sarkar, pun tar kita gijai khubor ki mi. Ngi ki brio ngitip, tan dala ami sabar, dala pau perthai kum ta guman syong no. Rea khamat jong ublay, kala adai lupa ka pop, yau tu brio la ni, ka tu ka brio balik, ka tu ka kam. Laisnam, sausnam mensua, nado ba udang syusdang ban pun, ya itai jingmut sneo haga dohnut ka jong. Utaw de ubla fi, utaw de ublay uba fi shakri, tau de ublay uba nganga shakri, utaw de ublay uba ember ublay uba shisha. Ngano say siyan, hangi te ka paun dala hadian. Namar kata ka daw nga ka bani fini ka por para lok. Lada ngim khuit ka dohnut, lada ngim bet ka dohnut. Ka rukam perkhat jengiru kanum bet. Ka attitude jengi kanum bet. Lada ngim khuit ka dohnut, lada ngim bet ka dohnut. Kita ke jing thmu ba support jengi, ka motif ka jengi, ka jing thmu ka bajliu jengi ru, kan kalalong ka bam khuit. Fin dalit na ka Bible, fin la ba ublay u bishar bha, ya kata ka ba thmu nang ni. Na ba sya bajliu ka dohnut jengi. Hakiwi ki ktian ngan ong yangi ki ba syakir blay. Lada ngile, wat lada ngile ai namar jong utrai, bat namar ka buram jengu. Penban ngadang don ban ong, kata kamut kadai ngam ong tang ye fi ngakran ye ladero. Lada ngale ai namar jong utrai, ngan ong sisin ngadang don ban ong, daka dohnut ka bakum no ngale namar jong utrai. Daka jingthmu ka bakum no ngale namar jong utrai. Namar kata kada ko wei ga dukhat Bible ka bang sngot na bang ngakran ye gane ga de ga thwa ka Proberb, kalan ka ba ar wei ga dukhat ka ba ar. Kini ga dukhat Bible ka ba kata shisha ye ga dohnut janga marwe ga jingim janga marwe. Namar ngaya la de marwe nga de batre ta ga kam ga jong utrai ga dan ga full time ministry. Ngasay perkhat gini ki AKA baro akiba ngakran ya fi walay mon nga syukran tang fi kadon ka bakade ka ni ka bakta pala denga wala denga le ay nga tulon ka kam ga jong utra la denga le ay namar jong utra pa namar ka buram jong raisa sisen ngan ong yala di hingan kli da ka dohnut ka bakum no mo ngale namar jong utra namar ka Bible kam ne Proberb arfoi ka khar ka ba kalanti baro obriu kalong ka badaya khmat jong u snga ba sisen kalanti baro obriu kolong ka badaya khmat jong uhi henry utrai uba thewi ki dohnut utrai uba thewi ki dohnut ngilaban le ki ai wat nagamar ka buram ka jong utrai re utrai uba pe ka dohnut daga dohnut ka bakum nong ile pida ka dohnut ka bakum nong ile namar ka ta daw nga ka bani fini ka por sashi sia ublay ujiet banlong SYIEM ndai yau Eliab, ndai yau Shama, ndai yau Abinadab, ki bela adai ki professional, ki sipai hapo kaganhon sipai jong SYIEM Saul. Ublay ujit SYIEM yau khna nong ablang bara David. Nabar udon ka dohnut ka babay. Ta de ublay bangingi syakri. Nyemla ban syupen biet yau ublay tang na ka banabar. Ka ai ka ba ka perthai ki i sabar ka la ban yero ingi ndai ken ma ublay yo i ka dohnut changi. Namar kata ka daw para long anong sisen ngi emay sin ba khaddo tong yin sngotu bha ya kita ki AKA tong nganai fi lightly ki bala ban yarap yangi bangin bet ka dohnut jangi nganong sisen nganai fi lightly ki ban yarap yangi bangin bet ka dohnut namar la da fi pulih ka Proberb kalang basaw ka dekhat ka ba arfulai kani ka tien ka Proberb sawar fulai ko ini kintin basngotunat snap ha to rikhap elaga dohnut da ka basumar e Fika babu kam tu rikhop e ka dohnut daga basumar e. Kan mau yang iki Kristan bangin bet ka dohnut. Bangin don ka dohnut ka ba khuat ka ba bet. Don lightly ki ban yarap ingi. Ngano sisen. Don lightly ki ban yarap ingi. Ka ba ningkong ka de ka ktien ka jangop le. Kasam ka bispa khat kandai ka dukhat ka ba khat we. U David wang ngara rikhop e ka ktien jame hala ka dohnut. Khnang bangan om le apop yame. Kata de ba David wang. Tadi bang the Salm sepakat kendai ke dekat ke bakat we.
Pangalari khop ya ka tian jame hala ga dohnot khnang mangan om le pop jame. Paralok ka dohnot jingi kan be lada ngiri ya ka tian jong oble ha ga dohnot jingi. Bo habangi puli ga Bible dalode. Habangi yu asne ga jingkran ki Bible study ga jingi kai. Lada gata ka tian be ga kurkhui fi bat fi kan show ga dohnot jang fi phin be ga dohnot jang fi ka de yang haru ga jo ubakran ga tian be. Habangi yu asngau manu bakran ga tian jong oble ka ta tian be ga rong po janga ne ka banga puli dalati. Habang akan show ka ngari ga dono janga katakan penbet ya ga jingem ga janga kawai ne ga basngau si jaga jinglong kristan ka dai bang yu asngau pala chibo ne ga tien jang oblei nrengi khlam practice pada ngi khlam pentrai kam ya ka ha ga jingem amar kata ka daw ngono si sian balai ka jinglong kristan ka hiador ka dai namar ba shabar ngi power kumwei hapo ka donot kalong da kawai pat ngakre ne kata da ga donot baro ndai banga syukran tang mga lalat ban kran naga sentur para lok ngan on sa jisin balai ga jinglong kristan ka hiador hari jingi namar ngihi ki kristan hado onot ngidan da kawai dai shabar igu mangi pen pau da kawai ngisule menle iku mangi shuya lapi na jrong tangin perkhat bai gini ki ei bangi kran ngide ki kristan jingi singi bakhado handai la da fikwa bakan bai ga do onot jong finga nong sisen don kawai ga balaban pen bai ka tari ga ktien ga jong oplai da firi ka ga do onot jong fi pin bet para haba ka bet ya donor ka bet ya jingem ka bet ya jinglong jingem ke hebrew kan lang ba saw ga khat ga ba khat ar ka ai gi kitien gi ba sngot na bhagi ban yarap ingi bible kom ne namar ga kitien ulai ga lang ga ba em ga ba don bor ga ba khamne ba ne ga nogo nogo wailam an rang sirti ga ba pe hedu ga ba pen khlad e ga jingem ba de ga clench ien ai ba ya ka men sim ya ka mat ba de ga clench ien ka ba bishar e ga jingmot ba ga jingtmu ga donor ka ba ga kitien ka bishar iga jingmot ga jing tmu ga donon demar ta daw balengi don kampalat iga ktien jong oblai habang iyo iga ktien jong oblai ga ktien ka penbet ka ai jing ka ai direction ka kedeulen tingi mo ka penbet iga jing im jingi katakan para lok kawan ra iga donot ka babet kata ga de ga banengkong ga ktien jong oblai ka ba ar ka ban yarap ingi ka de ka jing etiblam para lok ka de ga sur jong oblai ga ba ubu ga man sim jingi kaba kajing itu dalam gadai ka sur jong ka mensim ka bakran syaga jingmut ka jing berkhat jengi lane ka bakran yangi kan ma da filai ke hebrew khandai khat saw khandai long khat saw hang tu fil lap ka ktien dom le ka hikai ba kumno ba ka jing itu dalam jengi ka dai ka bala imbyang sai sisen haga to ka khlep mat ka ba fi pediang yau jesus christ ka donot jong fi webri jong play wa crowd jong ka bible tadi apostle paul Uniu beri orang komunis pengajing itu belam. Kani gede dekat Bible kaba sengau tenat kaba longjing kru. Hagalan kaba arfu sau jongka kam apostol dekat bakan riu uniu beri orang komunis ngapa. Hagani ngahi ngapen melin ya ladi banyo klam da puat ega jing itu belam ba klam pentut shau belai baca gibril. Uniu beri orang ngabat ega jing itu belam. Ngabat ega jing itu belam. Nang ta pada da filet deka. Da filet deka shiti kaba ningkong go jong Paul show Timothy ga lang balai ga dekat ka bakhandai hang ne do fin puli ga ga dekat Bible ka ba un apostle Paul hi wa thoi ga ne mo de apostle Paul hi wa thoi ga ne iwe Timothy ga lang balai dekat bakhandai wong kum ne ki ba bat e ga jing mayan ga jing ngai ha ga jing te lam ba khoi ki ba bat e ga jing mayan jong ga jing ngai ha ga jing te lam ga ba khoi para lak la dang yong ngilong kristan ngi bat e ga ta ga jing ngai kan mau de ga jing te lam ga ba khoi Lara fi burame ka jing etip lam. Lara ka jing etip lam ka dan ka sur ka ba khlanya ka jing im jang fi. Bat fi buram ya ka. Phin bet ka do no jang fi da lei nginom kan riang paralo. Ka balai ka ba yarap balai ban yarap ingi ba ngin bet ka do no jing i de mun se ba kho jang oblai. Ha ka jing shisha. O mun se ba kho jang oblai u ya trei kam. Ha fi kin show ka do no ha ka do no jang fi ka ktien ka jang oblai. Ha ka jing shisha ka sur jang ka jing etip lam jing i mentale ngi kristan ngi do ne ka sur jang jing etip lam ka ba trei ru bat ka ringkat ba ka sur jang o mun sim ba kho jang oblai. Namar o mun sim jang oblai u don ha po jang i. Ringat ong sai chisen ken mau paralok o mun sim ba kho jang oblai ka kam jang o mun sim ba kho jang oblai yang i ke bangai ka dei kata ka ba ngong i fi. Ba unirap ya ba nginyo e ga donor ka ba kho nginyo e ga jinglong jing ka ba bet namar ba utrai jingi wong kum ta hi ka lan ka ba khan re ga khot ka ba khalai ha ba ukran chang mun sim ba kho jang oblai on down wang snap utrai jingi wong kum ne khan re khalai jong ka gospel jong Ioanis bible gam ne henry da lawan ma o mun sim ga jing shi shaken un ya lam ya fi baro
Unya lam ya fi shagajin shabaro na ba onam kran na lodi. Hande ya ki ai baro ki ba uni as ngawon kran. Da fi pulih gue gid khot om un shim na ke jong na un pen pa fi ang utrai. Ken mau para la da fidan ga ktien jom lai ga don on jong fi. Em ga jinga tip lam ga ba khlan fi buram ya ka deiro je ko por ka suru bun simo kho jong play. But fidan ni umun simo kho jong play. Fi ai lat em ga jum ga pendret em ga jim ga badan ga jinga ga ba biang ba umun simo kho jong play. Nganong si sin findan ga do no ka ba bet. But finlong uba sham so ba but ga ba sham so ba akamat jong utrai. Nganong si sin finlong uba sham so ba but ga ba sham so ba akamat jong utrai. Ken mau para lok. Kai ga bangi kai ga ba ga tin jong play ko. Play ong yu Samuel. Meu brio mi iteng ga dor ga ba shabat. Ngau trang yo ia ga do no gut. But kat kumbangi pulen au Jeremiah oble ngan ai nong how way po way baro kat makum ki jingle kat makum ki so jingle jo. Play yo ilot ka ba shapo jingi paro. Marta daw ngim la ban buri na khmat jong play. Nganong sei sen para lo. La da ngambet ka do no gut. Nganong bet kum no ngan khmilen ti ga jingwan jong utrai bangan le ja ta gasni. La da phimbet ka do no kum no ti fin khmilen ti ga jingwan jong utrai ba fin le ja ta gasni. Balai nga krani ki niki ai ke baro. Ngide ki Kristan ki ba emisi ba khado bangin pet ba ga jing im jingi ba ka do no jingi kanang ka ba khot kanang ka ba bet bangin em ki Kristan ki ba shisha ngemde ki Kristan ki ba shu ngemde ki Kristan tenang ki ba shu ya tenang ge jong Kristan ki ba shu long ne ma ge jong Kristan re ban long Kristan ki Kristan ki ba em ka do no ka ba bet ka do no ka ba khot u plain kur khu fi ne ka por para la ngan pen kot ene ge jing kran jong ada ka ba ong i fi ge ne oi ngakan mau ko porong gedang le school ngamtip gi khana school manta gi pule ne ami to gi jing gi kinja jing thu khana gi bolong jing snang gi bangi pule ngi ha gi snam gi bangi le school mangi baudan o SYIEM ubadan shibon gi shakri hagoi ko por usham ba kitiar kitar na yeng SYIEM gi sang manja rei umla ban shu subas new yano namada gi bon snam jusham ya kata Rekat banang mi kepor usyam makidang don kitiar ki banangja. Kane gala penlong yu ba un muddor lan won pur kai mat don bet uwei ne ki sekri jeng u. Ubale e ne ka kam. Mau batu lan yu ba le hagata ka ruka. Hagawi ke miet u khadi ki sekri jeng u baro. Wai mar u dieng uba ka jingjrong ka dekat ju. Baru wang ki sekri jeng u. Hakikti jeng u ba bha kini ki dieng kim lai. Dah kiti jong ubah sneo jong ubah tu kini kiding udieng unjurong kendiat. Mbata orang hialek no selagi jing tia. Saya genduk rasai. Baru aki tia daga basuk daga basan kim dan e ruam ki bet ki jing im jengki kim dan e ban sngo genduk ka don jengki hendre wei na pedeng jengki ubah tu ki tia jong SYIEM na yang jong SYIEM. Umyo tia barashime. La shai me ko hawa syabakan shai no akas Siapan kenjat no ki kijat sengi banwan kas kawai pe kas tiap uperkhat wong bangan light na ka jing le ran ngan od no kendiat yu ni udiang bala shai men step komut andala lek ban tewak ma jong SYIEM un sa jrong kat ju ringi tip kat kum kata ga jing thu khana ka ega bangi pule la se bon ben jong fi la se fila ban tip ene ga jing thu khana bala shai andala ek ma jong SYIEM la shem ba utau dieng jong u lengkot Bar usia mong dema me peleng basyim. Bar umla asyo banda. Kaya bang aku aban penifi na ini jing tu kanai bang wan ra mentak hendiat iba long ka jing hikai. Ka jing ong jong ka degan ni kan. Uni ubrio uni uwe ni gisakri ubala atu gitia jong SYIEM umdan jing sngaw rem umdan jing sngaw pop ga do anot ba ula asyim. Ndrei udon kawe pede wang ngale ran. Wangan le kum no bangan light ne ke jingja burong. La shai ti udieng jonga un sakam jorong khendiat ngan saja burong un salap e jing tu jonga ngan saja burong. Sngaw ye ba ula atu andre ule ran ye ubrio. Paralok. Ko paralok ba ye jonga kiba sngap baro ne ke jingkeran jonga. Ladang ngimbet ka do not. Ladang ngimbet ka do not. Ladang ye le bersa ka jingitip lem. Ladang ngimber trai kami ka ktien job dai bangi asngau. Ladang ketin mereka syukut tang mengiu asngau, ngisukut tang inong lek nangwan jeseng, ladang ngimbai ga dono, ladang ga dono jingi nang kerang, ngin poi hagani ga juga jaka yang jonguni ubrio.
Bat nangile ega bakan riang habam yo imanu habang ikan riang ngim sngau iai ngim sngau le ran wat yo blai ro ubi I ka dohnut. Rengin kam tip pen ban ngin kam wat pen ban bangin light naga jing le ran na khamat jeng ki para brio. Hatu kata kam dega ba shisha kumta lada ngakran ega jinglong kristan rgi jengi ne yo official modor bang syukran tham na. Lada ga nega rijengi ka badon dagi ka badon kumbop daki prapo ese prapo person kristan dan hari jengi menta. Ni yo ibat ga jingjot ka rijengi ngi sngu thu par ki kam kan rengi babuon. Hari jengi. Hatu kam dai kata. Baka e bakile e ka bari kim sngo ye ki ya ublai ndrei tang man syulat nya gajak buram na para brio. Na marta ka daw man sisen. Ndrei la dangi be ka donon nginum poy ta gajak ya. Bat ngadong sa sisen. Kabang habang ong ye ka ni ka jing thu khana ngon sisen. Bang ngim doi kin ben poy sa gajak yang jong nu syakri. Ban le ranya ubrio re banum don jing le ranya ublai. Para lok tingin em ka jing ka donor ka ba bet. Ada ngong ngi ap e ka jingwan ka jong trai. Ngano sisen kumno tingin let. Haga jingwan jong trai. Ada ngim don ka donor ka ba bet. Ngin le ranya ublai ru. Ngin le ranya ki brio. Ngin light na ka jing le ranya brio. Ngin em ka jing ka ba pensau bahaya ublai. Ada ngidon ka donor ka ba bet. Ada ngidon ka donor ka ba bet. Ublai un kur khuifi ken mau parlo. Ngi syakriya ublai uang. Ngau trai ngayo iya ka donor. Ublai unkur khuifi nganduai ko pa be ngaduai sa sisen baga ni ga jingkran ka bangakran mentar kan kerhu ko traya baro ki besngam daga don wat janga baro ngaduai la daga ni ga jingkran janga ka kerhu wat tang ki kaptu kat ningot ki breu ko trai wat tang kaptu kat ningot ki para kristana bleja ki ba pet ya ga ni ga jingkran janga trai ka ade ka buram ka ba krau jeme la datang kendiat kini o jingker khuna ka eka bangakran nambar bang ngi em ki singi ba khaddo ba kumnongin em ke jem ka donot ka ba bet ko tra nambar ngi shakri me oblay ba yo ilot ya ka donot ka jangi daga kerteng ga jongu Jesus Christ nga doai amen bat amen oblay unker khuy